khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi la wan peit ïa ki tang baroh khoit hangne, ki baroh khoit kito ki tang kiba leak, kiba la crack, dang shu dep pynseal mo da ka cement, u shyiap ne i jaka ba dang dep shna ruh. Te ngi hiar shane shapoh pat, ka radiation hangne ka poi haduh 230 haduh 315 hangne. Te ka long very high, kane ka long kaba ma. Namar ki dohkha ha kane ka wah ruh ngi wan shisien ki la ïap lut. Te kane ka wah ym don jingim shuh, haba ka high haduh kane, ka tuid beit nangtei kane ka poi poi, ka wan hangne ka um, ka sa poi shane ki wah duh. Te man ba ngi wan shane ngi lap beit ki dohkha kiba, por ba ki mih doh mo, ki ïap beit ki per ha kane ka wah. Mynta te ym don ei shuh hangne. Ba kan da poi haduh 315 te ban ngi ruh ngi shong slem hangne ngin sa ïoh pang beit. Kan haba ïa ka cement ruh ka dang bam, ïa u nar ruh ka dang bam, ngi leh ka doh ka snam kan ngan lah shah mo hangne. Te ka daw ki briew shane bun ki ïoh pang, ki ïoh cancer, ki ïoh ki khun ki kti kiba khar, ki kjat, ki kti, ki khlieh, kiba kynriang, kiba duna. Hynrei ym don ba wan peit ïa ki shane namar ki dei kiba duk, kiba suk. Hynrei haduh katne katne ka kiew radiation te long hi mo ban shah kumne. Te da lei ruh ym dei ban shah ban tih ïa une uranium, namar tang ine barit ba tih ruh haduh katne. Na, pynlait lei kata ka open cast mining te kine ki shnong baroh khoit ne la shu duh jait lut, la shu ïap lut. Nalor ba ki la pang lypa. Te ka jingktah ba tang katne ruh haduh katne katne da tih full lei te ki trok, kito ban ïa shna ki kor ki ei te baroh ki shnong ne baroh ki la ktah lut. La long kumba la plie ïa katu ka Pandora's box mo ba ong. Wei ba phi la plie phim lah ban khang. Ngi la wan peit mynne ruh ki la pyndait da ka cement ïa kitu ki pipe kiba don khyndai tylli hangtei. Hynrei ki la sdang mih, ki la da sdang pra katu ka cement ruh, ki la da um. Te katu ka long tang ka temporary solution mo, kaba shu pyndait band-aid, hynrei kan sa lait biang katu, tang katno kan sa sdang biang ban pait ban leak. Te hap wan check man ka por, hap wanrah kine ki meter ban ong ïa ki shnong ki briew ba kin ym wan tur than shane, ba kin ym dih ïa kane ka um. Jingthung jingtep ruh kim mih bha shane, ki la ïap lut, ki pai, ki soh, ki mrad, ki masi, ki ksew, ki miaw ruh ki ïap. Briew ruh kiba ïap kiba la bun. Te ngi donkam ban da thew, wanrah ki nongleh research ban peit lut kano ka ktah ïa ka mariang bad ïa ki jingim jong ki briew, khamtam khynnah khyllung. Khublei shibun. Ngi la rah kine ki PPE suit tang ba shit palat, kham ïa phong ïa myntoi, kane ka radiation ïa ka cement ruh ka dang bam, ïa ka nar ruh ka dang bam, plastic lei myntoi, ïa kane tang covid. Te katai ka dei ka pit mo. Tang ba khlem thep cement ka dang jaboh hangne ruh, la rung shapoh, shu tep tang khyndew. Te ka radiation hangne ruh ka jur bha, ngi la lap kumba hynñiew tylli ki tang, tang hangne. Kiba rit, kiba rit bad kiba heh. Te kane ka dei ka tang kaba khlem set cement, kaba shu lait ïa kumto. Te kan da dap um hangne, kan da shlei, ka tuh beit sha ka wah, te ka wah te ka radiation ka poi haduh 315, 350, te ka la long heavy bha. Ngim long ban ïeng slem hangne. Te, ïa leit noh. Ka jingwan ïuh kjat jong ka KSU Central District Council mynta ka sngi shane shapoh nongbah Jynrin. Hadien ba ngi la ïohi ka khamtam na ka jingwan jurip na ka liang jong ka KSU South West District, ngi lap ba tu ki tang ki la sdang ban or pait. Bad na ka liang jong ka seng ngi baroh kawei kumba ka la ïeng pyrshah, ka jingpyrshah te uranium naduh ki snem mynshuwa kaba ngi ong horkit hordang, em te em shaphang uranium. Ngi wan hangne mynta ban sakhi jong ki khmat bad ngi lap shisha ba ki don ki dak or pait. Hooid, ka sorkar ka ong kam shym la don kata dak or pait, hynrei kaba sngew thamula ka long ki don ki dak thymmai ba repair te ki tang baroh khoit. Te ka KSU ka wan mynta ka sngi ryngkat bad ka kyrwoh. Bad kata ka kyrwoh ka long ïa ka sorkar jylla, ïa ka sorkar India, wat mushlia ïa une uranium napoh ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Namar ngi sngewthuh shai ba une u dei kata ka bih kaba shyrkhei kaban sa kjap ban pynduh jait ïa ki paradoh parasnam khamtam ba shong ha ka jaka ka thaiñ baroh kawei. Bad kawei ba nga kwah ban ong ka long ba khamtam ïa ki paradoh parasnam jong ka thaiñ baroh kawei. Nga sngewthuh ki snem ba mynshuwa la bun ki jingmih ar kynhun, ki don ba pyrshah, ki don ba kyrshan. Hynrei nga sngew ban ong ba na ïa kmen to ho ïa ka spah kaba ka sorkar India ka wan pyndonkam lyngba ka UCL. Ban ong ba shah noh tih uranium, phin ïoh kata ka roi, phin ïoh kata ka par, ki development bapher bapher. Hynrei nga sngew ban ong ba yn roi tang ka sorkar India bad yn par ngi kum ka jaitbynriew. Te ngin ym lah ban ïa compromise ïa ka jingim bad ka jingbit jingbiang ne kata ka national security jong ka sorkar India. Khamtam ïa ki pyrdoh pyrsnam nga sngew ban ong nga wer ha kum kane ka khyllipmat. Ka por sngewkha ka batai shai bad ka kren shai ba kynnoh katu ka jingïapyntin lynti, ka jingïakdup ïa kitu pyrshang ban tih uranium. Ka dei ka por ban mih sha madan ban ong em te em ïa uranium, ym dei de lei ban khlong napoh ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Bad ka kyrwoh kaba shai khamtam jong ka KSU ka long ba lada nga sngi sngewthuh ha jaka phra ka dang don ka jingpyrshang ban drill uranium hangtei hapoh nongbah Jynrin. Ka kyrwoh kaba shai jong ka KSU ka long la kitu ba mon, kitu ba pyrshang ban mushlia, khamtam ki don ka jingïasylla ïa ka ban tih uranium ha ki por mynshuwa bad kane ka kynti mynta ruh nga kren kaba shai ba ki dei ki nongshun ba khraw tam jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ka KSU ka rai rangmah lada dei ïa ngi ban jaw ka snam bad ban phah la jong jingim, uranium ngin ong beit em te em. Kata ka message ba clear nangne shakhmat. Namar ngim kwah ba kata ka roi ka par ba ka sorkar India ka pynbeit ban shah noh tih uranium ka long ban tih thliew, ban tep ki met ïap jong ki pyrdoh pyrsnam ha kane ka jaka. Ka puta kaba ngi sngewthuh shai ba lada tih ïa uta u marpoh khyndew uranium kan dei kawei pat ka khlam kaba shyrkhei tam hapoh ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Namar nga kren ïa kata phi sngewthuh shai kaba hangne hapoh nongbah Jynrin dom ïasiat nga sngew ban ong ka dei tang ka jingkhang kaba nyngkong. Namar uranium um don tang hangne, u don sha bynta bapher bapher jong Bri Hynñiewtrep. Te la dei halor kata ka nongrim ba KSU ka ïeng ka rangbah beit ba ta long katba long, jia kaba jia, uranium em te em. Bad kaei ba nga kwah ong sorkar ka long ba yn nai pynshai tang lyngba na Secretariat. Sngewthuh ïa ka jingeh ka jingma kata ka bih khamtam ta ka radiation hangtei hapoh nongbah Jynrin. Mano ban shim ka jingbahkhlieh la ka wan kano kano ka jingpang kaba khlad. Mano ban shim ka jingbahkhlieh la ka don kano kano ka jingjia sngewsih pyrdoh pyrsnam ba shong hangtei ha thaiñ. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ka long ym tang ïa kita ba don hapoh ka ruling ne kiba synshar ka sorkar ba mynta, hynrei kiba don ruh ha ka liang pyrshah nga sngew ban ong ïa baroh ki hynriew phew ngut ki MLA. To long shai ka jingmut jingpyrkhat, nai kren kyllaiñ namar nga ïohi ki bnai ki taïew ba la dep ki don ki nongmihkhmat, ki don kiba kylli kaei ka nongrim ka jong phi shaphang uranium, ki ong kata ka shong ka sur jong paidbah, ka rai jong paidbah. Nga sngew kum ki nongïalam la phi sngewthuh, phi shim ïa kata ka lyngkor kum ki nongïalam, long kum nongïalam ba sha ban kren ïa ka hok ba sha, ym dei ba phin long kum kita ki nonglilam. Kata ka message kaba shai na ka liang jong ka KSU.